Ngai kublei fi wei baro haga kerteng ke batiang tam ke jong trau nong penem jengi u Jesus Christ. Ngadon ke kubor ni ke sengi ke bentana ke bentar jong pi. Bagani ke kubor ke long bau trau ong kon ke ke bapi pi don ke de ke jing ai ke jong ai pi. Kom bau pau ai ki kon. Tadeng ta fin pe ki kali dan ki batho dad's gift ne mom's gift ne God's gift. Ke pamut i la shio da ke jing ai. Kam de da ke jing la kam de da ke jing kamai hi henrei ka dei ka bala shu ai ba kan mau ke ni ka wei ba ka ai ka bangi don kam dei ka bangi la ban kamai bangi yo la da ka dei ka ying ka sem la na ki kon ki khti ne ki ai baro wat e ni ka met ka jongi kan mau ka dei ka jing ai ka jong blei yangi ta ba blei ai ngi u kwa ngi bangin da sumar u kwa ngi ya ka bangi ngin da le ba ba ngin da pech ba dei ban shu le pathar mdei ban shu pen sneil ne ban abuse ya kata ka jing ai ke jong blai re kwa ingi bangin sumar bat kambun na kata bat ka ba kam krau ya kata ro kalong bau blai ai ngi ke ne ka met mdei tang bu shu ai ngi ne ka met ya ka bangin yo ban shu kup ya ka han re kwa ban shong ru ha ne ka met ke jongi u blai kwa ban rung ha po ka ne ka met ke jongi tading ta ka met ke jongi kam dei pleng tang kata ka do ni kam dei tang kata ka met ka bangi don rei pleng ka dei ru ka temple ka jong blai ka dei ka ying shong ka jong men sim ba khoi ta dei ta fi haban so thu ba ni ka met ka ba pipi don ka dei ka ba kodor hado kata bat kam dei ru ka jong pi ba dei ta ha ba kam dei ka jong pi bi haban sumar ba na mar ha ka wei ka sngi bi haban ai jing ken ya ka ni ka met ka jong pi ya ka ei ka ba pipi le ya ka hakmat jong tau trai jong ka ni ka met but dan the way pat utrai udai tang blai bla thau ni ka met ke jong fi kan mau ni ka wei bo blai bla thau yu breu de la ka jong ka khti ke jong u hi na ka ta ka khndo ong ka tien ke jong blai kan mau ke ni ka wei ha bo blai thau ko mu de ma u bla thau de ma u bla pen long ye fi ba de ta kwa ru ba pi pin sumar bha ya ke ni ke jing ai ke jong blai na mar ka dei ke jong blai hai ka ba su si ni ki sngi ka long babun ki breu kim song thu ba ni ka met ka dei ka jong blai ki om ba ka ni ka met ka dei ka jong a ngan le kat ba man ngan prin sneu ka ba man ngan pen ya ya ka kat ba nga ngamon ko abdong ifi ka ni ka met kam dei ka jong pi la da dei ha ka shong kha shong man kan mau ka ni ka wei ka ni ka met ka dei ka bo blai ai phim la ban di no ni ka met ka jong pi shakita ki kam auria namar phim kum no phin di ka bam dei ka jong pi tadeng ta utrai u ong ha ka ni ka sngi na ta jong pi ong khon kam mau ka ni ka wei phim la ban di ya ka ni ka ba kam dei ka jong pi tadeng ta wanom IT no ni ka met ka jong pi ban shu di ya ka da ka pisa ko aben kran ni pi ka ni ka sngi ka long very serious ka ni namar bala da pi di kan mau ba pi phim dan ka long illegal ya ka ba fin di ya ka ta ka bam dei ka jong pi tadeng ta la da pidon ko mi ka ta ka jingkwa agini gi sngi gi samla mde tang baki kwa ban le ka ta ka kam re namar baki kwa ka pisa namar baki kwa ya ka ta ka style ka rong phong jeng di ka perthai ki ong le yu bangan da di ya ka bangan yo e ka pisa bar ka shongka ka ni ki por menta ka la shulong very casual kam de dei shu ka ba kentang kam dei shu ka ta ka ba kerpang hado ka ta na kwa banong ifi ba ka shongka ka dei ka ba kerpang hakmat jong blai mar dei blai bla institute lene dei blai bla bo ya ka ni ka shongka ka bamut hi ubreu lene ka breu u haban IT tangi we ubreu lene ka ta ka breu kan IT yala di lene ka ta ka met ka jongka tang ha ta we ubreu kamla ban di ka ni ka met jongka kamla ban khayi ka ni ka met jongka ne ubreu ru umla ban khayi ka ni ka met ka jong u na ka benta kata ka pisa ka tengka ban kamai ya ka ni ka met ding ta ko abdong fi ka ni ka sngi ka bamta ba ka met jong fi ka dei ka ying shong ka jong blai wat nom ya khayi ka ni ka met wat nom abuse ya ka ni ka met wat nom pen sneu ni ka met wat nom le sneu ni ka met na mar ka ni ka met kam dei ka jong pi ka dei ka jong blai na kwan puling ni ka pon na ka shiti ka jong pol ski koren ka long balai ka de khot ka ba khat reu ka ong pi phim tip ba philong ka ying shong u blai ba bo mun sim u blai shong sa ha po jong pi tila da uno no ru pen jot ya ka ni ka ying shong u blai ya uta ken un sa pen jot na mar ka ta ka ying shong u blai ka long ka ba khot ka ba long ma pi ken ka babel ka ong ni hatu phim tip ba pi long ka ta ka ying shong ka jong blai baru men sim u blai shong sa apo jong pi til da uno no ru un pen jot ya ka ta ka ying shong ka jong u blai ken un sa pen jot ya u
Takda ko abang ifi kani ka sngi banta kan mau ba kani ka warning na ka tin ka jong blay phimla man pen jot ya kani ka met ka jong fi na mar ka de ying shong ka jong blay ba ublay wang kani ka way rada pi pen jot ublay un sa pen jot balada pi pen jot kam le hin re ka ba ka long rada ublay pen jot ya fi kan ba kani ka jing maham na ka banta ya pi way what I ba pi pen jot ya kani ka met ka jong fi ka ting jong blay ka ong ru na ka nong ka ban riu kani ka khot ka khandai ka ong hatu phim tip ba ka ta ka met jong fi ka long ka ying shong ka jong min sim ba khot u ba ha po jong fi ya u ba philayo no blay kani ka met ka dei ka ba ka dei ka jing ai ka dei ka gift ya ka ba u blay ai fi u blay ai de da ra pi yo ya kani ka met ba ka tin jong blay ka ong ba pi phim long la ka jong hi ka ba mot kani ka met kam dei ka jong hi ka dei ka jong try kong ni namar la thiet no ipi da ka dorba tin namar ka ta tu penon burom yo blay ha kamet para ka men sim jong fi ki balong ke jong blay hi lein tang kwa brong fi ni ka sngi ka mamanta sung thu ba ka tin ka jong blay ka kren shai ka pen kan mau ba ka ni ka met ka ba pipi don la da fi de ka kan thai ne fi de u shin rang sngo bha wat nom pen jot ya ka ni ka met ka jong fi mdei tang ha ka auria mdei tang ha ka nuti Henry haga jingdi jingbam ru u soitan u attack e ka met ke jongfi upen sneu da u drugs upen sneu da ka kiat upen sneu da kini ki jingbam ki bam tei ki jingbam ki bam long ki jingbam ki baken jaksut ki jingbam ki bam long kpu baru try wong kan ma khon ya kan ka wai wan penjot ini ka met namar ni ka met ke ka baken tang ke ying shong ke jonga Ini ka sngi kadang council bakawan ka jingmut namar ba idan itai we ikong ibam yu raja balai kerteng raja tu jingbam raja kamut ude usim uraja ude usim telada pi bam yu ne usim ka bamut pi de umrau jong uraja lada pi penon kam ndei bo pi penon kam ude ma ba penon kam ya pi ka jing shisha bat pira yu kat shabalet bat chanu pi don pi tap ya ka pla ka jong fi bala khot yu raja ai ba uni uraja dei shu ba un sanshare pi na do mentaga sngi lada pidang bam yu uraja haga kerteng ka jong chi su ngada hukum ngada dumak ba uni men sim jing dum bate ya fi kan lat no ada do mentaga sngi kan mau yu ne ka wei ba pi dei shu umrau jong uraja fi dei umrau jong kris ong ka tin ka jong blai namar la thiet no ifi da ka dor ong ka tin ka jong blai da dangi puli ki sti nong koren ka nong ma nyau ka ka khot ka ba arpu ar ka ong namar utau mrau yo bala khot au trai ulong balai lo jong trai kum ju ru utau balai lo yo bala khot ulong mrau jong kris la siu spa ke nya fi da ka dor ti wan long pi ki mrau ki breu ong ka tin ka jong blai pi bi de umrau la plat ya fi namar la thiet ya fi bala fi long balai lo te man ta ba fi la long ki balai lo pi ki mrau ki jong kris Haba pilong ki manau ju Chris kan mau kini koi bala thiet ifi da ka dor ba ka snam ka jong trai la siu spa ifi da ka dor hang ni ka ong ti wat long fi ki manau ki breu ta ding ta wat ai ba filong ki manau ju ki breu ne ki manau ju ki breu ka mut da ka ta ka e ki bala thau ki breu raja au secret ni ki kwai ki duma ki drugs ka kiat kani kan pen sneu ya ka met fi pen jot ya kan ni ka met ya ka bam dei ka jong pi ngas ai nuk sai ka ta la fi pen jot ya ka tiar jong no Pihak ban siu dor namar ba pi la bakla pim la ban shuong ne kam biang tang ban shuong map yang pihak ban siu dor pi le ban tanra ka kali ki breu pihak ban siu ya ta ka jing sneu ya ta ka damage ne file ka no ka ba pen pat ba pen sneu ka tiar ki wai pihak ban siu ya ka ta ka dor pi pen jot ini ka met ka bam dei ka jong pi pihak ban siu da ka dor mar ka ta ka dei ka pop ba ka bible ka ong ka ta la pi pen sneu ka dei ka pop ka bainong jong ka pop ka de ka jingyap ong ka tien ka jong blai sngo bha nga kerpat ifi ka ni ka sngi manta wanom pulut ka ya ka pisa ka ba pipi donro na ka manta kita ki jingbam ki bam long pu ong ka tien ka jong blai ni puli ya ka tien ka jong blai Isaiah san pusan ka khot ka ba ar ka ong kumne balai fi pulut sbai ha ka bam long pu ba ka jing trai jong pi ka bam pen kedang tu shashkor biang yanga ba tu bam ya ka ta ka ba bha tu kamen sim jong pi kan pen sngo bha yaladi ru ha ka ba klen ka babel ka ongi kani balai fi pulut sbai ha kata ka bam long pu balai fi pulut sbai u balai ukran ru ya ka finance agani ka sngi on balai fi pulut ka ya kata ka spa ka banganga ai ya pi ha kata ka bam long pu
balai vi pelut kai hak ban tiet ya kiat ne ban tiet yu drugs ne ban tiet itu ki raja ban tiet ki kwai ban tiet itu ki jingbam ki bam tei ki bam long kpu kan mau utrai ukli ya firu kan mau kene ka wai bo pidai tau manager utrai du malikแต่กุมมานจาร์กุมสอดาร์พิจารณาจิงขันเฮานิวมาเล็กเฮานิวตรายกลีองเบลัยวิปลุดกายกับสปาจงฟีเบลัยวิปลุดกายอยากกับสบายจงฟีกับบำลองขปูบ่เบลัยว่างกำนองเนี่ยตุชาสกอร์เบียงยังอ่ะประตูบามอยากตากับบาบามอยากกับบาไม่ได้อยากตากับบสเนียวพิทิบกุมโนก็ได้กับบาพิทิบกุมโนก็ได้กับบสเนียวพิทิบบักลองกับบานามาร์บพินวดบันด้วยชัวบพิพินบามบัดพิทิบเราก็ลองกับบสเนียวนามาร์พิมนวดบันด้วยชัวบพิพินบามพินุษบันดวยชาวบันดีอุดรักพินุษบันดวยชาวบันพินดีเอกเกียรติพินุษบันดวยชาวฟินบามอยู่ควายพินุษบันดวยชาวฟินบามอยู่ราชาฮัลโหลพินุษบันดวยชาวฟินบามยินดีกับจิงบามกับบัมเตยระดับก็ได้กับดูมาแล้วนี่ก็ได้กับจิงบามบุพิสุทโธบัพิมนุษบันดวยพิมเดย์บันบามกับบาเบลก็อ้างกันตาหาบัพิบามตัวดวยตัวไอ้งูชัวน้ำมันลับเป็นโคตรya kata ke jing bam da kata ke jing duai ba da kata ke ktien ke jong blai padin ta kwa blong fi ke ni ke sngi ke bam ta sumar ke met ke jong fi ai ba ke met jong fi kan long ke khoi namar ke de ke ying shong ke jong blai wat num penjot ke ni ke met wat num penjot ke ni ke ying shong ke jong men se ma khoi namar bo breu upen bitar te yo trai badin ta ktien jong blai ka ong si ong ke kren si kren ke ni ke ong la ringi puleru ke sithi benen kong ke jong pol si nong koren kan long bi si pau ke khot arpwe ka babel ka ong kom niพิมละบันดีนักขุริอุตรายบันนักขุริกิกสุดพิมละบันยอบันตานักเมียอุตรายบันนักเมียกิกสุดฮัตตุงีเป็นบิตาร์เนเอมอุตรายฮัตตุงีล่องกิบะคำคลันบันยาอูกับบาเบลก็อ้องกตาพิมละบันดีนักขุริอุตรายบันนักขุริกิกสุดกำล่องยาพี่บะพินดียากเกียรติบัดยากบะพินชิมรุยากจิงขวายอุตรายบะพินดียากสนามกจงอุตรายพิมล่องรบันบามนักตะกเมียจุกิกสุดบันนักเมียกจงอุตรายกันมาอีกนี่พิมละบันยิชิมมันตาเตนักตะกเม็ดกจงตรายบัดนักตะกจิงบามนักมีจุกิกสุดเกี่ยkitaกิจิงบามยากบะอุเบลวองบักลองกับบามเตยกับบามลองขปูกับบะเป็นจอดกับบะเป็นสเนียวอยากนี่กเม็ดบลางีเละกมตางีเป็นบิตาร์อยู่เบลองกับเตียนกจงเบลฮัตตุงีเป็นบิตาร์เนเอมอยู่ตรายฮัตตุงีลองกีบะคำคลันบันยาอูกับบะมุดเงียมล่องมันเป็นสเนียวอย่างนั้นก็แมทก็จงนี้ลากได้บางอินเดียเนาะเอกาบันขยี้กันนี่ก็แมทนี่มันเป็นสเนียวกันนี่ก็แมทหากบามก็ดีหากเย่กี่ตะกี้จิงบามกี่แบบเป็นสเนียวกี่แบบเป็นมองมันมาแบบนี้ก็แมทก็ได้กี่จิงไอก็จงเบลย์บุไอขนังอีกนี่ก็แมทก็จงนี้บ่มาอู้อุนช่องฮับปอกก็ตะก็แมทก็จงนี้ก็บาเบลก็อ้องอีกตาบ่เบลย์ช่องหากยิงบลัดเท้าเด็กกี่กี่คำกี่อัปโสตลก็เลยน้องปัญญาก็ขัดกับบาเศร้าพระก็จะทั่วอย่างงี้บอกเต้าบักเคลียตามช่องหากยิงบลัดเท้าเด็กกี่เร็วช่องหากตะยิงอยากกับบลัดเท้าเด็กกี่ก็จังอุฮีอีปุลีก็ตารุนักคำกี่อัปโสตลก็เลยน้องก็บักขัดเงาก็ขัดกับบาอาร์บุษาวก็เคลื่อนยังก็จุฮีบอกเบลย์บางงี้ชักรีอุเบลย์บักเคลียตามช่องหากยิงบลัดเท้าเด็กกี่บลาดังนี้เลยชียงมันนี่เขาอ้อยก็เด็กยิงบลัดเท้าเด็กกี่ก็จงกี่เปรี้ยงงี้ปนันบุรัมมีก็ตะยิงบัดหากยิงก็จงเบลงองกลองกับกันตังเดงตามดันบรรนุดบันดีเกียรตินั่นเองดันบรรนุดบันดีดรักส์ในบันยาบามกวายเขาตั้งชีบามตู้ฮีในบันบามดูมาฮันเรงี้สงบเย็ดบันบามมีก็ตะยิงบามก็ยิงก็จงเบลนมันงี้บุรัมมีก็ตาก็ยิงกับบลัดเท้าเด็กกี่ก็ยิงมันนี่แต่ละดาตั้งยังก็ยิงมันนี่กับบลัดเท้าเด็กกี่ก็จงเบลงี้เป็นกันตั้งแต่ดูกตากตาก็โนตั้มมีกันนี่ก็เม็ดก็จงงี้ยากับบลัดเท้าเด็กกี่ก็จงเบลตั้งอย่างนี้กับเราเท้าเด็กตีกับจงกีเบรลกัดตั้งยี่เป็นกันตั้งงิมนวดบางทีรุ่งให้ยังมันนี่งิมนวดบันดีกับเกียรงิมนวดบันดีกับดรักส์ในบันเล่กันโนกำสเนียวบันเป็นสเนียวกันในกำเม็ดกันโนตั้มบางยินสงทุ่ยกันในกวยอยากกันในกำเม็ดกับจงกีกันโนตั้มเราเท้าเด็กตีกับจงเบรลกันโนตั้มเงินเป็นกันตั้งอย่างกะกันโนตั้มเงินเป็นโคตรอย่างกะประเด็นตากับเตียนกับจงเบรลก็อ่องอย่างกะตาแล้วนี่ปุลีเลเวติกัสลองบาอาร์โพกับขัดกับบาอาร์พนเรียวกับตีนกับจงเบลย์ก็องกุมนี่พินลองกี่บักโคดยังไงนับมังาอุตรายงาลองอุบักโคดบังงาลเป็นกระปังยาพีนกับใจเป็นเรียวยากับบันลองกี่จงงาฮีอุตรายว่างอีกนี่ก็ไว้ว่างบาพินลองกี่บักโคดนับงางาลองอุตรายอุบักโคด
Tadeng ta fila jumudur bau Jisu di skret ya di pumpom fila jumudur bau Jisu ba meraja ne bau Jisu di drugs ne bau Jisu un kayino ini kamat ke jong fila jumudur tadeng ta lada pisnong tu bau trai le ya kita lada pidei sisa kinong buat pinum le te ya kita tadeng ta kwa abnong ifi kan ikasngi dan si bonap neng jong fi kan ikasngi ya ka ba fi sha te fi sha khom de ha ka bor jong baman namar fi la IT si CNM habala IT usaitan ushimti no sendan ya fi padeng ta man ta fi kwa e ban e ka kiat film la fila e stio artio rehadin nang ta fi la kumdi biang new secret ba fi la e rei namar fi super shangi da ka bor ga jong fi man ta fi la kumdi biang new raja ukwai ni kita ki jingbam ni de drugs ni wat ki kam auria fila persang bat ni mereka bang baik ka brai ba kita ka met kwa badong ifi da ka bor ka jong fi finom la da ka bor breu jong fi pin sha rembet ka tala tikna dan ta tin ka jong blai ka om da ka buit om da ka bor ka jong fi en rei do men sim jong a ong blai ka chingele ka jong fi kam de ka do ka snam ka jingele ka jong fi kam dei ka ta ka bo yo i kam dei u tau kwai ka jingele jong fi kam dei u tau drugs kam dei ka ta ka auria kam dei ken yo tau secret kam dei ken yo ta ki kwai ka jingele ka jong fi kam dei ni ka bi han rei ya ke ta ki men sim ki batrai kam ken lengba kita ki jingba ki don ki men sim nga kwa ban ong ye fi ba ki ni ki men sim phim la ban ya le da ka bor ka jong fi phim la nga kwa ban ong fi phim la nga kwa ban ong fi dei tan da ka bor ka jong men sim ba khoi la da phiyam ma ka ni ka sngi ong trai nga la thai ban im ka ju ish ka ju ban bam ka ju ish ka ju ban le ya ka ju ish ka ju ngala that trai nga kwa ya ka jing pelaj ba la da pi ya ma khmat jong blai man sim ba khoi un wan happy ba ba man sim ba khoi un wan happy pin yo diang yo man sim ba khoi ba ba man sim ba khoi wan pin yo diang ya ka jing lai loi ka tin ka jong blai ka ong ha e ba u dan man sim hang ta ka don ka jing lai loi pin yo ya ka jing lai loi la da fi la yo man sim ba khoi ban nga ngai aba pi yo man sim ba khoi jong blai finom ya chu ha ka do an rei fi ya yo man sim de hang ta ka tin ka jong blai ka ong rei kat kita ki bla sha alam do man sim ba khoi do man sim jong blai kita ken ki long ki khon ki jong blai ta ding ta kwa ba dong i fi ka ni ka sngi ka ba man ta tin jong blai ka khot ingi blai ong roi ka ta blai puli ka thi ka man nang kong petros ka nong man nang kong ka khot ka ba khat sao ka san ka kren biang ngi hang to ka ong ba na ba blai long ba khoi nga kwa an puli ka ni ka por ko ma ka long na ka tien ka jong blai nget ba ka ni ka tien ka long jing ka khu ye phi ha ka ni ka sngi ka ba man ta kum ki khon ka jing ka ngo ki bam pan sriem ran kat el di ba kita ki jing ko abrai ba man shwa ha ka ta ka jing bom tip jong phi han rai kum ba utaw ba khat ifi ulong ba khoi to long ma phi ru ki ba khoi ha ka jing long jing em ba ro ka ba mut ka ba shapa ka ba shabar ki ek ba ro to ai bangin long kita ki ba khoi hin rei kum taw ba khat if you long ba khoi to long ma phir ki ba khoi ak jing long jing em ba ro na ba la tho to long phi ki ba khoi mar ma nga long u ba khoi ka ba bal ka khat ingi ka kren ba ti ka yangi bo bleu ong ko ba nga long ba khoi to long ma phiru ki ba khoi ken bot yo jisu wan chakani ka perthai ban pen i ka jing long ka jong blai ka dur blai ba dia ka rukom im ka jong blai ulong kum no tadin ta la dau jisu im ka jing im ka ba khoi to ai ba phiru hin long ken ki ba khoi da ka bor ka jong blai da ka jing pen sla ka jong blai stich ki nong rom ka nong ka ba khat ar ka khot man kong ka ong namar ka ta nga karpat ifi ko para banget na kita ki jing snai ki jong blai man ai ti no e ka met jong fi kum kita ki jing knya ke ba im ba khoi ke ba pen songo ba e o blai ka ba long ken ka jing shakri ba kan jaman sim jong pi to wat pen sriem le ran kat ba ni ka protein rate to pen kla dor no ele di ken da ka jing pen thamai ka jing mut jong fi knang ba pnyo tip ka ba kum no ka long ka man u blai ka ba pen songo ba e bat ka ba janai de tadeng tang im de tang ba kiwi ki le ngi ni le lang tang ba kiwi ki bam ngi ni bam lang ka babel ka kran ni kata ka ong ba pin IT no ai ka met ke jong fi kum kata ka jing knya ka ba im ka mut fi ai jing knya no ai ka met ke jong fi ka jing knya ka ba im ka ba khot ka ba pen su ba ai blai ka dei ka ta ken ke jing shakri ka ba kan jaman sim ka tin ju blai ka ong hang ni wat pen sriem lo de ran kat ba ni ka perthai ni to long pi ken kita ki pen kla dor no ai de ken da ka jing pen thamai ka jing mut ke jong fi knam ba fi ni tip ka ba kum no ken ka long ka man ke jong blai ka ba pen su ba bat ka bajangai dia ngasno ni ka por man sim jong blai ong fiate bau shakhar ngine dwai ka ni ka por ka man ta u blai pelaj fi na ka jing bam shakhar u blai pelaj fi na ka jing bam raja u blai pelaj fi na ka jing di kiat u blai pelaj fi na ka jing di drugs
Ublain pelat fi negeri kijing bam kuai ke palat. Ublain pelat fi. Negeri kijing bam ki balong kepu namarba. Utrai umman fin bam kijing bam ki bam long kepu. Un ai fi ka bor man tak sngi. Ngine dwai ka ni ka por man ta nganget. Ngine dwai ra ki ti ki jong fi sarandar khmat jong blai. Pi ra ki ti mamot pi ra. Ban yo ka jing job. Hallelujah. Hagar tengu Jisu. Ngada hukum ini ki bor jing dum barok ki batek ki bakom. Kini ki bor jong kini ki batrai kam leng ba kini ki jing bam ngapen dekut barok aku teng ki jong Jisu. Mensim jing dum mensim jing brai barok kan sange aku teng ki jong Jisu. Mino na kini ki breu phamdan hok ban te ban khom na mar kim dei chuk ki mrao jong pa. Ki de ki khon ki jong trai la su spa da ka snau. Ba kini de ki khon ya ka bau Jisu uit ba kini ka met kini ki yang shong mensim ba khoi. Long khoi ndo man ta ka sngi. Mensim ba khoi wan rung ha po jong ki. Nganget ko terakhir memewan teruai lah penkeladur iki ko terakhir kini kesngi. Hallelujah utrai penkeladur fi unai bore fi bonang penkelan fi naga sngi kesngi naga buram buram para bau dano men sim ko yang tagadon ke jing like loi am naga buj am naga bor jung fi no men sim ko ba babel ko ke tang la ben le iki baro Lau tak yang bukan chat boring ah. Ngangai try dekat bor ke jom memang sim bakoi. Dekat bor ke jom try Jesus. Kini kikon kini yo ya kini ke jing pelat na do mentaga sengi. Hallelujah. Ngadua yang dekat kui fi. Hallelujah. Kini ke jing mut berai barok. Kabarong kini ke jing mut kabarong ke mensim. Barok katakan light no ini kikon kini long koi. Haka met ke jongki wat haka mensim ke jongki. Kini long ki bakoi. Kamensim tarai sniu. Kamensim jing berai. Kamensim ke jing jaklia. Barok ke kenriak. Pamla syu benek don bor nado mentaga sngi ya gini kon ki bel siu spa ki jong trai ngakran fi ba mentaga sngi ki jing job ya fi hallelujah kon ngakran fi ki sngi ki jing job ya fi mau trai ai fi ki jing job namar fi job no thiau ki ni ki baro dau tau bala i ya fi hallelujah ngadwai nga ai ngo no mentaga sngi bela job men sim jing dom la jot akan ka por men sim jing te jing kom baro ki la ken ria bol trai wala pendekut ya kata ka jing te nado mentaga sngi wala pen kedia ya ta ki lengkor nado mentaga sngi pim dei sho ki mrao jong ki jing bam jing di pim dei sho ki mrao jong ki jing brai baro filong ki kon ki jong blai hallelujah nado mentaga sngi ka teng jong Jesus ngadwai nga ai ngo amen but amen amen trai nang ka kui fi nang ai bor fi la lai lut walik pai syu pat sekelengkor jong ke jinglong brau pulut por ke tien ke jong blai khat ker pat ke teng jong Jisu ngai kan wan bet spang kan wan bet ke ne ke jing kwa khat ker pat ke teng ke jong Jisu namar fi khat ker pat ke teng ke jong Jisu ka sil barok kin dam krop barok ke tlik kin pla bo Jisu udai utrai undam krop yo itu syaitan namar dam krop yo agi chat jong fi bo nom la syu ban yeng ban pen i ban pen e fi namar ha ke teng ke jong Jisu ha ban dam krop Uhaban penrit, unir syaitan. Tadi entah kau benang fi, kot kerpat kerteng ke jong try dan penem ya fi. Try nang kerkui fi ngan saya syambat keblesi bun. Amen. Amen.